Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka video ha kane ka channel. Sa da kane post u Karim Benzema ha Instagram namar ka jingbym la ngeit jong u ïa ka jingïuh pdeng u Lionel Messi ïa ka FIFA Men Best Player Award jong u snem 2022. Hadien ba u Karim Benzema um shym la ngeit ba ka FIFA ka jied ïa u Lionel Messi ban ïuh khur ïa ka FIFA Men Player Award jong u snem 2022, kumta u Karim Benzema ha kajuh hi ka miet u la post ïa kawei ka video jong uwei u briew uba ong, "Liar, yes, you are liar." Hynrei mynnin ka sngi u Karim Benzema u la post sa da kane kawei, kata kaba long ki hynriew tylli ki nomination na ka bynta ka award bapher bapher, la ha ka club bad ha ka national team. Te mynta to ngin peit ïa kane ka jingpost u Karim Benzema ha ka Instagram account jong u ïa kine ki hynriew tylli ki nomination na ka bynta ka award bapher bapher ha ka club bad ha ka national team.